Hindiat sengi hadian bagi Sarkar Jala lingbau Menteri Sarkar ubari pej ikatanat social welfare ulah pendapat ba bagi penursla kadai ka way na ki hotspot bakin ray bau drugs na kalyang ki noilam snong gi badan hapok kasatri Federation of Rewar Mingi local darbar kila penpau ya ka jingkindet ka bakraw but one group on panjing shai na ba polling do halor kate ka jingpen bana Habai kran bekilat pathai kubor hadin bala dap bani kendu yo ba polling do ubari Menteri Sarkar ubari pej ikatanat social welfare uba Edmund Khongai ulai thu batang syutip halor kate jingpen bana jong ka Sarkar na kalyang jong ka kunhun kira kendet hitrat namar bakim ju bana ni yo sngo ya ki padi drugs ni ki bakhayi drugs hapo ka dong ka than bat hadin bekilat dap bani kendu yo Menteri Sarkar ki sayo jingtep bahaus nam arja arpuar kala don teng ka jingyo kem drugs na kate ka than Di kejiwan kejikenduk kejongi ya di Pak Polling do iberi Menteri Ketenaga Social Welfare yang ke Sarkar Jela nagaliang ke Federation of Rewar Mengi Local Durba adin bangila yoi ya ketuka kejingkran nagaliang yam nei nagaliang i Minister yang ke Sarkar jongi di Pak Polling do haka ateri ku benai jun haka ba yong ba ka penusla kadai ka wai ne preng ka hotspot ka ba kenrai kinong di drugs bat kinong kai Tenagaliang jongi ki kenhun jong kinong yalam haki sinong haki raj baper jong kathain riwat penusla berkawai daga jing sukhya bat snow kit kli yala ka jong kathain riwat niwan ban kendu yai minister jong kani ka Sarkar MDA ka pementa office trikam ka jongi ban pan ka jing shai bat ban identify ya kanu ka jaka lani kanu ka ba kilap nakaliang ka police department ban nakaliang ka Sarkar ya ka jing don jong kinong di drugs bat kinong khayi hak ni kathain riwat ka jongi Tenagaliang jongi hadin bangilaya kendu ya iba polling do iberi Minister jong ka Ketenaga Social Welfare Department ila ben batai ila ai rugini kikot ila batai ba galadon teng kajing ka case apa pun sela kajing kem drugs ha buna hausnam uba hausnam arjala kuat Tenagaliang jongi pat miso kundit ba hadin bangalaya pun ya ka Police Department hadin bangilaya kerana imprisonment yang impat judon ka case habidi bat kajing kem drugs Andang ilaya syong mentah bagi minister niyoi baka jon kadeka jingkam yaki nong kai drugs lani kinong di drugs hapo ka thain perusla hau benai Oktober haus nam arajar poa tinagaliang jungi ko Federation of Rewar Mingi Local Durbar iwan da kamse masokia balese ila ai ka jingmot habidi bagi minister jong kadeka social welfare ni pa polling do sautli ki pon ila ai naga banta ban aibor no yaki sinong bat yaki seng samla ki senglong kubi ban pek ngor lang habidei bat ka sukasan bat khamta me ban thau ya ka village task force committee ringkat bat ka citrai lang jong BDO bat ka police department tengila ai ka jengmut ha i minister jongi habidei bat ka ni ka memorandum ka bangilai kendu menta ka sengi bat nang ta shishu ka baar ka long ban penlong ya ka jingala pat ba man laki sinong ki school ki yo nang ban pen su thu ik pat ba ka jingta ya uni ukenja jingdi upama nakabenta ki samla ki jongi kumong pi papa open usla bon ki samla ki ba ki wan nakaluyeng longsan ka badu tela da jia ba shakta huni drugs kan de ki jingma ka bakraw ya ka tahan jiwar ka jongi naman ko drugs utip ba umdei tang ba ong ba ki di inrei open maru ki imlang salang nang ta ngi iba hisen bala kan rei drugs ka jingma ka suk ka san ka shong suk ka shong singan ru kalawan ra ka jingma habidei bat ka thi ka tahan jiwar ka jongi nang tangila ngila ajimur ye minister jungi bong banbu ya katalasi ya ki kali man kapor daki briu joka ai kabumut bandon ke checking ladadon kata ke jingi hier kini kinong khai drops lani kinong supply namar ko boong ba kata kathan jungi ke access point mo ka jaka ka room kami lingba ka Bangladesh tingi ko aba lingba ka ka jing isutu baka de ka jakaya banle chopok Bangladesh ban penhiar yo mau leni ye kita ki export import ikwa ba kan don ka checking yo lesi yo don man kibriu ki bakhayi lingba chopok Bangladesh issue LNT na kathan ke jungi dingi ke paru ya i minister ba inbu ya ka talasi ye ki kali ban check ye ki barung bami hang dia pok kathan juwar ke jungi bat ka basaw ngi kwa ru banbu ya tools nomor free lada don kinu ki jinglap haki sinong lane haki jaka ikwa bandon nomor kenang bakin pentip immediately le wood kin pentip syaka police department lene syaka nu ka babu yang ni nomor bangila bandai kenang bang inyo ya kajing ya trilang bat kata kajing wanra ru ya kajing ya banyo kem lane banyo ya kata ka jing wanra banya banong no ban
don kajing kem ya kini kibru kiba lada de kiba di lada de kiba penunkam lada de kiba khayi ninyo ban petibu bot cheki bor jang ka an lade syah sarkar kita kidi kimat kiba nagalang ka federation iwan merkendu ya minister jongi hakan ni kapor hakan ni kasi ka pemerintahan nak kajing sukhya namar bakane kadai kajing ma yangi kathan juwa bun kisamla jongi kisukundit ba kumno ka penusla ka dei ka wai na peding ka hotspot ka ba don kinong di drugs kinong hi drugs iyo i batang haki menta jong ka social law renta ka susi balong ba ka penusla jong iro ka dei ka wai na peding ka bala don ko ka list jong ka sarkar khamta me haga jing dei ban khayi yu drugs ba ke jing di dugi samla kata ka dei ka mat ka bana kaleng jong ni wani kendu ya minister i ba falling do office ka ka shinong de kumba yo i haga ni kan ka padi la yangi e ka shinong claim mention Rai ke polis kes apa penusla ka don lingba ka jing syakam lightly ki kes apa penusla polis division polis penusla police station ha ko banai Oktober asna marja ko tingi yo i tingi pat yo ban puli bah ki ki report dengan try ki chnong ki mention baik tang ya ka polis kes pada apa penusla police station